Pengi jam sismat mo. Ti haka dekat kebasan ke sulong tangkum ki jing benrap ia kata ke dekat ke balai. Pengi mo ke ban kemju. Haka dekat ke balai la kedong tu bagi henmen ujo sap sip hongut ke lai hiar sya kari jib dia kawan tit kau. Ke dekat kebasan kawan kemju tem hakiwi kentin. Kumta kita kikun cenderang Israel ru. Kila iwan bantit kau hapadeng kita kibla iwan. Naba lalong katakan mesti hakari kanan ru de. Iki ya berap haju-haju am. Tika jing syarkai jong katu kanam mesti ko bakta ikari kanan ngidang sudah idap puli ru hakal nong ka ba sapu we. To kedekot ke ban riu kawan rak pada ya kajeli kemungkinan ya keren nasidap keren mentan ba uwe ni kikun jong Jacob udang imha Egypt. Timta lak pen itu ya kata ni kedekot ke ban riu ong ba Joseph ulalong ulong sensyar balong mau ubadi yaki beriu baro ubadi haki beriu baro jong kategori bat kinmen Joseph kilaiwan bat kilai ngon ya dala ki khmat haduk ka khandau tikani ka sulong karkom yathu jong pateng jong kini ki ba ikana ti habaki wan ra ikani khana ki ora ha kata kadur ban bu yangi kidong puli bagi bagi asngo ka bangin sngo ko mangi ya ka bajia Joseph long nong sensyar bar kini kinmen ki wan ka ban ngon te kani ka jik padan kam ya kani ki kentin ki yang ngon ya dala ki khmat hadu ka khandau kini kidong ki kentin ban penya daj lani ban penya biang bat ka tu ka jik fosni ka jong Joseph mensywarin ubay ki skum ka ba ha kidam Tiga tu tinya puli haka tu kalnong ka balai finyau kan. Siapang jong ka tu ka jing fosni ka jong Joseph. Itu mo. To menta pa de kani ka dekot nadu nyau hadu khandai. Kini hang ni kiban jaki artli ki rukom ong tangba ki emir haju. Pen mo kawaning kong. Joseph haba kini kinmen jong kiwan itu maki pade kim la ban itu ya kat khot ka bahnyo bat kat khot ka pra ka ban yaki juk ki gentin pen mo Joseph itu yaki Henry ki kim shim la itu ya nang ta pade kat khot ka bakhandai ka ongkum no Joseph ukan mau ki laki jing fosni bula fosni sepang jong ki to katu swan tu nai ti ka ba nyu na kani ka nakini ki dekat nang ni to nginya pe tang hadu kan ka hadu ka dekat ko sipho mo hadu dekat ko sipho ngin kami keran ni kani kendian Joseph itu ila ki jong kinmen bat kinmen kimla ban itu ti ka bajia hang ni hakar kom perkhat ke jungi sisin puli ke ni ngin ngombe ka dei ka kala dei ka kabuba ban penihar kaput iki ya shop store short poi ta bantam kani ke jing kani ke tien mo pu ni khadam bau niu Joseph itu ya kini ki men ki wan thit ko baki dei ki men ki jong kadba maki pan Kim itu ba uni baki kendo uni baki wan keren uni baki wan karpan udah para ki Joseph namla modur ka ka dau ka ba penlong yaki banom itu yo hato kan dei mo baki tai ki men abaki wan seri Egypt ki wan da ka ju karkom riam karkom be karkom long ka baki long na do ka por ka Joseph unong dan baki desi kata karkom riam ka jing raitoi ka jing stom ka jing baki ma ka jing do dam sandam ka sanem snio kat ba ka jing bom itu jong ki pat ka ban kong long kim tip Joseph non chai makla dab dia ka ba pat ba uni Joseph man ta uladan ha ka kardan nong sensyar hai jem telesi ka riam ka bet ka kren ka khana ka kerkomiyat komyeng kerkom kendo eki baki syakri syakore badan po jong umot kala tap lup ti khatu jing long Joseph jong ute lesi long kata ka di ka badai ki lesi ke nom itu tu kala ban long kata sai to ka wei ka digande na kariam to ka jing itu ka jong uparai la jong kinmen na kanum don jing ye
Henry Hinmen namar ki I Joseph aku tu kopor udang lung Nung kena. nang kena. Te menta pada aku munong sensyar karyam ke baju fi pi kala per. Te UA ni kini ki ban wan. Wan kami ya kador kan jong unong sensyar ban uni uni para jungi. Takan mi in kata. Ti uni unong sensyar ku Joseph ku unong sensyar pada habu kami ya ki. Mari ki long kadok nut ke jungu keempat sim na. Dan ipet ya kan ni kan. Kalau boleh ba simpat pen itu ia dia. Kata kalau menikong kabar pada kaji keren paling jong ba jong ki kamdai dama keren syaki dai keren leng ba jong ki nong batai kitin. Kata orang kata kawai ke badai je itu. Ngamudur ya kata. Ya saya kita ke bentar. Bahkan ni kari Egypt. Hak tu ke por tu ke spas nem ke bau Joseph buim. Kalau lah abandon wat ya kita ginong pen kelaktian. Kalau roy hak Kan lah. kahima Egypt di kebla iar de kebla. Kalau akiu kan. Kiwa. Mundur lala unong sosial lala abandon kat unong pen kelaktian no. Teman kalau ada ke balong kalau per na kita iki kanan kan. Kita bilang hak lah jing jing. Kalau ni ya benrap senong kata i baki Egypt te kalau yang kum kari kaba kinong song jong ka kila yong lang kanjut eh. Hang ni Kimia long kimia let chun aku ge jakas kan. Kat ba ya kalong ying ka jong Jacob de naduk ke bangi yok pulih. Kisuyat nak ge jakas pa diok taka jong kan. dah orang nak tin reng kita ki nomadic tribe dai ki biya na na wai shui nai. Kamu Egypt beli pernah kam tin pernah kam hima Egypt. Yang orang Egypt semua red no. Hima Egypt semua ya. Tak wai ke bar kalau mau Egypt mau unong snong ada unong snong ubala kiu ubala kham yar ka sungtho bat une ajo usang ajo. Takin long ka Egypt toh mafidang si umantan mo. Kari la ni ka hima. Tani yung hima yung so ibolong patang silnong Ngabang so hima som ka kon. Kalau tang silnong kalau kita kilong jing so jing hip yung hima mo ilong be silnong tu ne. Ti dengan penengkam kemungkinan jongi kini ski longkat kari kalau cosmopolitan Kalau don lang kiwei ru ki bomdei tik tang nak tu kejat bendri kan. Tang ba ki imlang don uba iben iwe. Ti kata tak kari ya. Ka bayar kan. Ti tang yenu nyo yu budeu nang Egypt. Namar hang ni waru Joseph ru wushi mini kadan nyo yu dong nang Egypt. Nong Egypt akai nong Egypt. Wat la udei nak kiniki nari kanan. Ulong umrau. Tenrei namar katu kajing batai jing pos ni ublay kunti ya bat lingba jong hima ba ulaban long lemba jong ri Egypt ba long sendan long sensyar. Sakoi ka poin bawan mo ston. Nginum yo ni kelep kan. Hakala nong ba syakman ni iya ka but rekam ka ba Joseph Wanra Ahmad Faro. Ko fi ong phim Ahmad kalong ka economic policy ka ba Joseph Wanra hari Egypt kalong ba kan long le jing ka kui ka Egypt. Nei, unong we. Wan kom nong sensyar Wanra ka economic policy hatu ka ri kalong ka jing ka kui ka Egypt. Ka ba Egypt ko bilang ka ba arpan. Ka bor jo ka mariang de. Ka bor jo ka mariang ko mangila mo sutu hadu menta meneru ba ka ri Egypt ka dei ka ba ka tut ka ne ka wa Nail. Nei. Kabumon kari kanan kadon syafang syatai kemod dangamot dor syafang syatai kemod sijonglu. Te kari Egypt kadon syafang syatai syabatu kawa Nail. Kemod kawa Nail kemod kamariang hi kadai ka bakar kuru lingba. Kajing don jo kawa subo kala amat peni kabam. Kemod kata kadai ka boleh ulah santur ya kari Egypt hak tak rukom bahkan cindan jong kawa kalong ka jingker khu ya ketika jaka bahkan long ka jaka kabarep kala pun ni pam lem kumta balai hapo ri kanan ru kan num pahu kabam kanang dan hi jing sha made se ka dei ri kham tul kham Em tak ini ka jing long jing man jong ka
perthai ke mariang te kam syong em ha ka jinglong jong kilum kiwa to sebentar la nong kata handai na tanrai hi kalong ka jingbu rti ke jong blai kita tam la len kumnu pen hap slap ru kalong kemayan kumnu ban pentu je kisbo kendo ki ban biang ki jing tung kata ru kalong kemayan ke bangi mla macam phang tanrai ke ban kam hang ni i bet ba ka jing pen khriat lupa ka jong ublai na ka banta jong ka ke bola pen abadin ke marhang ni banta i bet baka lenti ka don banta ban pen je kendu biang ya kalong yeng long sem ka jong jakom bar u josep yo balak nyap yu te menta kan ni ka jing kedu hang ni kalong kum ka ben na je kren tan si phang kalong bet ba balai te bu josep shim le karki ban pen itu ye le de halaki jong kenmen hindrai kendiat hi kum ubriu la len hi lau bat nak kekeran kum nong sensiar haban pen pau mi bor niat authority ibor kenang ba kajing le kajong u joseph hang ni la dang la puli ni kal nong hi ngisnang ya poi sedin kalong beda kumno ban pen lewet chua ya ka dok nut ke baju jong kini hinmen ki jong kut ban pen prai ka tu kajing dok nut nam kat hadu bakin dak sung thu ba ke ke ba maki kile ila ujong upara la ka dik laslam ro handai kan kendang iki bakin sung thu ka dik ke jing im ki jing telun te ya kata tengini i ni kan long u joseph hani na pas dang hi i ba ha kan ni ka khot ke ba hinyo ngin phai yang sedin ba habu yu i ki le jan kule jangai ta ko bening kong ka ba ar pade ka long ba kar kom kren ka jung u syaki ukuran kar hani le penan kam kenting ke te kar ukuran ai ada ka bateng kan bat kar kom ya dei ka jung u bat ki ukli syai identity ya ya kenishan jong kini ki baywan mentan ma ki long kum kinong we ka jingkli ka jong u wong na ai piwan bat maki ki thu hok hi ki ong nakari kanan ya ka bantiet jingbam te menta pade in hak ban mut dor mo ni nian ka jingkli nang nu piwan ka mot kalaya thu lupa hang ni banwanra ya ka jing ya pher pedeng jong kinong Egypt bagi nong wei kinong wan to ka jing thu hop kemut kadang don pedeng jong kiniki nong wan namar ha ka kodok haj ubriu unnum thok le leru punya thu ba ya ka hop mo stang tu kan ni aki kembolong ini kisi menta te wat lak poi syakardan jong jing than ki bri ki le hi ban thok ban jeler Hindrai hang ni ngi ba kini ki thu hop ba ki wan kari kanan to ka ba ar pa de hang ni yau joseph ka jingle jong kini kinmen banwan ngu on dem yu kala pelkup ya ka jing posni ko jong ka ba simut dur hak tu ka por nak kena kalawan urlong to kata la pendep ya ka kanika ya kanika jing ong kanika dekot ka kandai to benta pa de por bo pos niu begitu giskum keba ngo ya wei skum keba pedeng kamot karta joseph na khamna kamot ublei ukran joseph itu khana la ai khubor nanta hang ni maka dekat ke khmat ke batai ya bah karta lai post nem sedang ngolong secara mod karta lai post nem kon lai i ke jasa khubor ublei kamot ke bui ke post ni mata ko long atau mengi kilong mentah sangi ju don sai boy mat mata apa sniu ati tetap ani kerja rem tak ai long ngirap ban pension nong rem de ai kimi la kren hakini ki bladap te kilenong baka jing pho sniu i kumba kalong kelenti jong ka jing kren ka jong blai ki briwa ha kitu ki lenong ki chakmat puli tenre dangi nyat pada syaka ni ka benta jongi benta atau hadukat no ngaju keli kan yeldi hadukat no mangi haka jeli jong ki khasi khara ni perkhat chapang jong ka jipos ni hato ngin kot mo sedu kata ban ong ba kadai ke benta ke bublai keren ni lema jong ka hato ngin nyat sedu syata namar la jelei than haka ni ka kumbu kalong mantap kala don ka ni ka ki jing khala ki baharukom
ki bakir kom batai jing pos niu tanah kemta ban kemi ya kayo nong te long kan bu jing yang ngi hang ta kan long hato ngin nyat no jing pos niu ka dei ka jing keren ka jong blei te deng nyat chu sta hato kata ka jing halai ba de la da nyot nong ta to ngin ai nam no yu blei long ka jangan chu sta em te ngin no ya kata ya kata ka benta ngin chu kemi bet hang ni kan long kum no ba ka jing im ka jong u Joseph hang ni i ba ka jing pos niu ka long kalenti ko blei keren ya u kentiu yu Joseph tu siya ni ka jing long nong sen siya na ka jing long marau ru kadai ling ba jing pos niu hi ti long ha ka ni ka khanang i ka jing pos niu ka long ka ba koridor ten rai palat ya kata te ong da kumui pede long yo ka sakma ka jing mo chupur ka jing kan nakai ke bapi wan ra mentah kamut nginum la nam taki bas ngap mo ro nginum la ban ong kediang pura sispa naka sispa baka jing pos niu ko ba kum ki brio ki ba em ki tarik kiski on ta bang pos niu baka long ka ba uplay Ukraine ya kata nginum khle anda ga ega bangin ya kran hne ka long ba baka jing pos niu Joseph ha to for kadai ka khubor ko maka pa hne ka long ba sa fu ar kadai ka ba uplay Ukraine ka pa ba i de la jong ba kai ba pos niu men shwa ka jang ta kan te ka wei pede ka bangi i na du kan ka dekat ka ba kandai ter kam tu sharum kolong u Joseph u yang bet kum unong Egypt nong sensyar te kini kinmen ki jong u ki wan ki pen itu likum ki nong kanan te namar ba ki wan tang ki rang sudah ka jing keren ka jong Joseph tang ban pen poi kini kinmen sya ka jing luat jong ka jing im ka jong ki long bakin song thu kin poi sya ka jing penrit ila dia u nyat ni kong shwa da ka buong ba mde pi wan wat ba mde pi dei kin nong sentiat ban kami ya kan kari Egypt hangno ka don ka jaka ka balat nang ban yo banwan ka thama te kani ka jing kali ka bukum kani ka jing kanno kumni kalong ka basong nia kum nong sensyar punya namar ba hang ni ka don ka bam mentah kini kita tang sendang sudah pungut kiwan hato kiwan sisan em nak bentah jong ka bam te ka jing kanno nok sentiat nomor 4 itu kasong nia nomor 2 nong sensyar kini kiwan ya ka bantiat bam te banong bikinong sentiat bat kiwan katang ni bani i hangnu ka telot ke Egypt te kalong ka basong nia ku nong sensyar te ya kani ka jing kanno nong sentiat ngisyam da kibun ki jing ki kentien mo dekat ka khandai mentan ini kandu dekat ka khat wei khat sao khat riu nang ta syati si bon kut jok ni kal nong ru kindon hi lai po wei lai sao kamut ka bun ha kanika jing keno sentiat ti boleh bakani kalong ka badon kam kan ha kanika nong namar kani kan rap yang hiru bakani ka jing syam kumni kawan bat ka jing keno ka bom donong rim haki long haki khun ki jong Jacob kini khun chandang kinmen ki jong Joseph bakiwan yangi ki bapuli kan haki ban syak keno nong sentiat kin hab nyasa yang bakim dei kim la hidu ban susngap ban supediang bai te nomor bakim dei la te la yong baki kim dei kin nong sentiat te ki ai kisabut kin sai bakim dei ka baar pat de nakaliang ka jong Joseph kum nong sensyari nakaliang jo ki Egypt pada ka jing keno kasong nia namar kabam ka dei nam tajuk nong Egypt te kum non ai ka ni ru kini kinong wei bon kari kanan te i kala don pa kanika ka jing teng khu hang ni te kum no kini ki phongot kin pen kesan yel di hak ma jong ni nong sensyar namar ka jing don kam ya ka bam kal ba ka jing syak keno pada kam ktai ka bam de ki haban proof yel di ki haban pen sisal di bakim dei ki balong kumta